tmier ka jingïap, um shym la jied ïa ka jingtiap pang jong u, hynrei u la jied ïa ka kali ba ïakynduh ïa ki briew. Kane ka long ka jinglong kaba ngi lah ban ïohi ha ka jinglong jong u Pa Bakhuid Francis. Ngi don bun kiei kiei baroh ban kren halor jong u Pa Bakhuid Pa Francis. U la kynduh ïa ki shikurim ki dei ban don ka mynsiem ban ïeit, ban sngew pan map iwei ïa iwei pat, ban ai khublei markylliang, bad ban kynduh iwei ïa iwei pat, ba dei ban don ka jingsngewrit mynsiem ban kynduh iwei ïa iwei pat. U la treh na ka bynta man ki bynta jong ka jingim jong ngi. U la wanrah ïa ka jingïeit u Jisu ha man la ka bynta. Na kata ka daw kumba ïaid u Jisu, u la ïaid hapdeng jong ngi. Kumba im u Jisu, u la im hapdeng jong ngi, da kaba wanrah ïa ka jingïeit jong u, da kaba wanrah ka jingisynei jong u. Mynta ka dei ka pali jong nga bad jong phi ban kyntiew ïa u Jisu da kaba bud dien ïa ka nuksa jingim jong u Pa Bakhuid Pa Francis ha ka jingim jong ngi ruh. Ngi don hapdeng jong ngi ki rikraw kumne kiba la im shuwa ïa ngi, hynrei ngi long kiba la kyrkhu tam namar ngi la ïohi markhmat, wat ïa ki khyllung khynnah baroh ki la ïohi, namar ngi ïohi wat haba ki khyllung khynnah ki sngew jan bad u. Don haba ki leit kano kano ka jingïalang paidbah, ngi shait ïohi khyllung ki wan mareh sha u. Bad u rah ïa ki khyllung ha ka kti jong u, u doh ïa ki khyllung, bad u la pyni na ka bynta jong u baroh jait ki briew ki long kiba kongsan. To ngin duwai.